Ngai ngu you blay ni ke por ke bamenta namar ba. Yo pat ban kren ya ni ke ketien ke jong trai. Bang ni ke ketien ketika ketien ya ka ba ngasko bang ban kren namar bang yo mat jingker ku plat ya ladi. Tadeng tanga kwa ba ma phiru pnyo pdiang ya ke juk ke jingker ku kumba trai ke ku yanga. Tadeng tanga kaliang ke jungi ka Potternet Gospel Media Ministries na ke si ke sngi ni pen snow ba yai pen snow ya ke ni ke ketien. Kenang ba pnyo lut yo Jisu. Haga jim ke jong pi. Bau jisuru un yo lut ya ke jing im ke jong pi. Tadeng ta bau try yo ya pi, but pi yo try kata ke jing im ke jungi kalap biang. Tadeng ta ada wan ki jing ele, wan ki bakum ne kum tai, ki wan ki jing ja, le si ki bapen su jerry pi, ki bapen sheptieng pi, ki bapen pang do nut ya pi, ka bapen mong i ka men sim ke jong pi, le si ka bawan ra, ki jing so trim, ki jing so si. Ni lada pila yolut yo Jisu, but Jisu yolut ya Phim kita kinom lele shu haga jim ke jong fi. Tadi kita nak kesini pen sengau ini ke ketien, mafin yolut yo Jisu haga jim ke jong fi. Ni it shisha pi da ke jing it ke jong try. Pidi ki breu ki bokodor ke jong blay. Pidi ki breu shisham ke bau Jisu it palat ado kata-kata. But ngiru naga jing shikri jong ka Potternet ni it ya pi tadeng tangi pen snow badiai pen snow yang ni ka ketien ke jong blay naga singi aru ka por ke jongi ban snap ya ke jing ke jong fi ni aru ya ki singi ke jongi ya ka bangin duairu na ka benta jong pi tadeng tangi pelat ya ka por ke jongi pila ban wan chane ka office ngi don do singi ba ar hadu singi sa jan ya ka bangin snap ya ka jing ke jong pi ya ka bangin duai ya ki jing ke jong pi ya ka bangin ya kit lang ya ki jingkit ke jong pi bangin bread show Jesus Christ padai tan do singi ba ar hadu singi sa jan ki shakri ke jong try ki dan ha ka office jong ka Potternet ban duai na ka banta jong pi ni et chi sai pi bangi kwa long ki bri ki ba kot ki ba khia la ka dai ha ka ba kan jado kum juru ha ka ba kinjamin sim tadeng tanga aingo you blay Baleng it ya pi neng kong bo try it palat ya pi. Tadeng tangi it you Jisu na marula it shwama yangi. Tadeng ta fidi ki briu ki bakodor ki jong try si shau Jisu it palat ya pi. Bat Ukren ya gani ka ketien na ka benta jong fi na ka singi. Habangi puli ka ketien ka jong blay ni ida. Bo try ongkum ni. Lalu ni puli you Jeremiah ni yang ni kani ka dekat. Ya ka bo try ongkum ni. Ni puli Jeremiah lai puai kani get kat ke ba lai ka tin ke jong blake ong la slem utrai ipa nga uda ong shisha ngala it ye pa da ka jing it bom jikot na markata da ka jing it ngala ring ye pa tadeng ta utrai Ukren ini ki kentien o ngala it ye pa da ka jing it ke bom jikot kumba utrai it ya ke Israel kum tau it ru ya ka balang ke jong ka balang kam dei ka balang abike ka balang dei mangabat mapi kita ki bala siu spa ke jong trai ya ka ba ula penlongi kita ki thaisoti ki jong ula pen khut ingi na ka ta ka pop baro na ta ka jaklia baro ka ba menshwa bo penlongi ki ba khut kum kita ki thaisoti ki ba khut bat ki ba shisha ke jong ken ya pengi puli ki tin juble ka ong kum ne khat ba saur ong ngatai pat ya pa bat panlong ya ka bala tei ko thaisoti Israel an sapni yang pat ik kanjari jong pa ba pan let mi haka jing shat jong kita ki balek men pan satung priso wan halor ki lom Samaria ki nong thong kin thong bat kin bam yu so jong ki na ba ki sngi kin poi ba ki nong up halor ki lom Ephraim kinya perta to yeng pi yang ini kiu Sion shau try ublay jongi kani ka kren mo Jeremiah Ukren kumno bo blay Ukren ya Israel badeng ta kani ka ketien ru ka kren kumno bo Jisu it yangi ka balang ka jongu tadeng ta nga aingu ba ka ketien ka jong blay ka ang ngan tay pat ya pa bat panlong ya ka balatay ko thisoti Israel uang utrai ngan tay pat ya pi ka jingim ka jong pi kala jot kala pat kala pra ngila le pop shibon you blay ngila long kita ki balik persya yu syaitan melayo bante ban kom ba teng i kum ba ka jim jungi kan jot no senan ba kan do no senan ri try ongala it ya pi da ka jing it ke bobom jikot ngan teipat ya ka jingim ka bala jot ke jong pi ngan teipat ya ka jingim sisa ka jingim ka bala pat ka bala pra ka jong pi ong try ngan teipat ya pi ba pin long sisa kum kata ka theisoti ka ba thmai ka ba khut
kabashida, kabasuba, kabamdan jing tho bria. Ba ngin long sha kita tisoti kibadai biang na kabanta u Jesus Christ. Barani ong pen king pat ipada kanjeri jong pa. Ba pan let mi aga jing shat jong kita kibalek. Tading ta kim sim jingi kala sosi kala sheptieng kala khuslai bon ki jing ja ki jing ji ngila ya ta ka lentia ki jongi bat ngi sosi shisha namar bangi la pen sosi ublai ndu blai wan ai biang ya ta ka kanjeri ya ka ta ka jing shat ka ta ka jing tem ka jing pot aga jim ka jongi bangin long shisha kita ken hapdeng jong kita ki bakaman badai ta ka khot ka basan ru hangni ka ong pansa thung bri so wan pat halor kilum samaria kinong thung kin thung but kin yo bam you so jonki tading ta haba pi dan how Jesus Christ kan mau Jesus ong along mangau ding so wan beshisha but pi long kita nat but habangi sno u but habangi piam u habangi do u habangi don kan ke jing sno shisha ka bayaine au ka tien ke jong blai ki thu bo Jesus ong la pi ne anga ba tien jong ka ine api o de shisha ke pi man pen pan te kan long ye pi yonis kalanong ka ba khat san ka de khot ka ba nyau ka kren ye kata kani ka khot ka ba san li utrai ong manga long ding sawan ma pi kitnat utaw bi ne anga ban ma u hanga utaw se so shibon tading ta pi dan utrai u ai vi ka bor ba pin long ki breu ki ba se so kumbau ong mo utrai ya ke Israel kum taw ong ye ngiru pin thong bri so wan halor kilum samaria kinong thong kin thong bagi yo bam you so jong ki pini i shisha pini yo bam ye ki so jong pi tip ne kan ni ka wai bu try I feel man sim ba khoi ru ban am gi dot you man sim ba khoi ni don ki so jong man sim ba khoi ye ki ta ki khandai tli ki so jong man sim ba khoi na ga galatia kala nong ga san ga ni ka khot ka ba arfu ar oh shisha ngi don ye ka jing et ni don ye ka ta ka jing suk ye ka jing kemen ye ka jing sbon ye ka jing le ba ka jing ai ne ye ka ta ka jing sha islam ba ka jing jem not ban ka bor halor la di ani shisha ngi obam ye ki so abang idon pleng how Jesus Christ ngi say so ki so man sim ko ki mi ha ka jing imjungi tadin tanga ai ngu shisha you try bang yo bam ken ye ki so bang you i ki so shisha ha ka jing imjungi na ba ka sngi kan poi ba ki nong up halor kilom epriam kin ye perta to yeng pi to ngi le ki she sion shau try u blai jungi oh ki angel kin sawan ka jing put jing ka turai ki jong angel rang ba kan sa sawa ba kom ta ke ni le kiu she sayon ha ka jing rong no ani ka jing snow bang ha do kata kata tading tam abang sngap kitin jong blai ni snow it pala do kata kata tarau try ong ni PM what sheptieng le ne what khuslai namar ka ji one mit te kata ka jing snow ni snow sheptieng tip ala dau try one te man yo ngam yo jing rong no teng teng ni snow khuslai ni nga impop pala ni ka ji im jonga ni tip kum no kan long tip ngam snow tip chu nga bo pop te tip ni snow ar ta tien te tading ta bang yo jisu baru jisu yo alut yang em nginom sheptieng shu ik bakum kata na maru jisu ong kata lagi puli mo no yo anis kal nong ka bakhat sa khat maning kong ong wat ki khuslai na ka donut jong pi to nge piau blai to nge hangaru wa ka yeng ka jong pa jong adon shibon kita ki pulit chong ne u jisu kular ong alek ban krek ka jaka yo pi bandang ladap na sawan shao yo pi ba kata ka jaka ka bangadon pi pindan hang ta tak dawat ki khuslai na ka donut ka jong pi to nge piau blai to nge hangaru nge hangau jisu ya ka ka banganga ong kan long tik kum ta la krek lupa ka jaka na ka benta jong pi bel ayo yu jisu em bar bau jisu yo lut ya pi em pi dan ka jaka ha beneng susi tang kita ki bri ki bam dan yu jisu kan kita ki bau jisu klam yo ka donut jong ki klam yo ka jim ka jong ki na mar ki klam IT kir klam yo jisu klam yo ki so si shai hab khuslai shai ya ka bakum ta hanri ya pi ki bla pediang yo Jesus Christ phim dan kam shu ban khuslai ban sheptieng ru ya ka bakum kata tading tangi pulir ni ka nong ka khat saw ka de khot ka ba arpu nyo u jisu ukren ya ka ta ka jing suk ka jong ka ongkom ni ka ktin ka jong blai ya ka jing suk nga I no api ya ka jing suk jonga nga ai api ongkom ba ka ta ka perthei ka ai nga ai manga api wat ki khuslai na ka donut jong pi lem ni wat sheptieng pi de dong jisu ba guarantee de ya ka ta ka jing suk tading ta la phla ti kna ba phla yo ya ka jing penem ka do ka jing suk aga man sim jong pi penom sheptieng sho long kat ba long cha kat ba ja
พี่ลองไปกี่เบรียวกี่บสุกก็มันเสียมพี่โยอยากจะจิงสุกจงทรายมั้งอยากจะบ่าอุปอลอุปนกันมาอย่างงี้โน่ที่จีนองฟิลิปปีกันนี่ก็น้องกับสาวมั้งกันนี่ก็ขัดกับสาวเตอร์กันนี่ก็เป็นตากับบ่องรู้บักจิงสุกกับจงเบลย์กับบ่ปลัดกับจิงเชมพังบารอกันรีใจอยากจะดาวน์กับจงฟีไปเด็กจิงมุดกับจงฟีฮาวคริสจิสูมั้งกันนี่ก็ขัดบันโยกับเครนนี่ก็ตาแต่นี่ตาก็ขัดกับบ่สาวตัวกองตัวกมันฮาวทรายแล้วก็สงีติงองปัดตัวพี่เนี่ยกมันani utrai ong kemen baju khuslai kemen utrai la kesgi tinggal ong pat tu ye kemen tu ai bagi cinga sya jong pi kan pau ki brio baro utrai ula jan tading ta ai bi finong ki brio ki bayai sya ai bi finong ki brio sya ki bayai ne ki badon yu tau so jong men sim utrai ula jan khuslai ki ru ong kaktin ke jong blai tading ta ha ke jing duai ha ke jing kerpat bat kata ke jing ai ngo ke jong pi pentip ya ke jing pan ke jong pi show blai sepentip be la biang duai kerpat bat ai ngo no pentip ya kita ke show try te kata ke jing suk ke jong try ke ba palat ke jing sempang borok kan ri jai si saya pi ka benong fi la da pi don yo Jesus Christ am pi long bi ki bri ki ba jai ha ka men sim ha ke jing bot ke jong pi tadi ta la fla yo lu you try am now na ka por se ka por utrai ong wat ki khuslai na ka don jong pi lem ni wat sheptieng yu i bit te kata ba kum ki bri bon sin ngi so sheptieng be ngi so arta tien rekan mau ni ka wei bo jisu eat palat ye pi but pi de ki bri ki ba kodor palat ki chang u ta da wat khuslai ki ek eru ma wat khuslai ki ek eru ba ngi play ka tin ki jong blai ngi i bit kata ba bon sin ka tin ki jong blai ong wat khuslai pi dan jing e ka jing jong pi dan jing le ka jing jong pi utrai ong wat snow sheptieng ong wala ne wat snow ma ngi pule mo kata ngi lap no izaya kal nong ba sop we ka khot wi shpo ka tin ke jong ble ko angom ne to what sheptieng me na mar nga long ran kat bat me what snow ma na mar nga long ble jong me ngan pen chat bori me hot ngan yarap ye me hot ngan krshani me da ka ti ka mon ka hok jonga utra ra ong te wong wat ki khuslai na ka do no jong pi what sheptieng wong wat snow maru na mar balai ong na mar nga long ble jong me tading ta la da fila yo lu yu tra em tra yo lu yu pm wong along mangau blai jong pi ta na wat khuslai lem ne wat sungu ma wong ngan pen chat bor yu pi hoi wong an yarap yu pi ngan hoi ngan kershan yu pi da ka kti ka man ka hok ka jong tading ta utra em un koner ki kti yu pi bal ada pidon makana ke jing e un plat yu pi ka kti ki jong blai ka krau bor palat ban yele ik ti nong shun jong pi ban yele ik ti jing e ki jing le ha ka jim ki jong pi ni puli bi ngan khot khat lai mong as ko pak ni ki khot ka ong ni lamar mangau try wo blai jong me ngan bat ya ka kti ka man jong me da ka ba ong me what sheptieng ngan yarap ye me try wong what sheptieng ngan yarap ye me ngan yarap ya pi lamar pi dei ki jonga tading ta ngan dei jong pi what khuslai what sheptieng what snoma but u David ru ong kum ni namar ba usung thu bo try u dei u jong u ba ma u dei u jong try tadi tau David ka sam ar punyo khat man kong ong kum ni u try u long ka jing shai jonga ba ka jing pen im jonga yanong an sheptieng u try u long ka bor ka jing pen im jonga yanong an khau e u try u long ka jing shai jonga wala dang ya ba ka na ha ka jing dum jonga jing im kila ban wan ti lo ki ba dum ki ba ka ka jing im ka jongi u ong u try u long ka jing shai jonga wong yanong an sheptieng o David wong utrai ulong ka bor ba ka jing pen im jonga yano ngan khau e tading ta wong yano ngan ti na utrai ulong ka bor ngatep pangalong telot re utrai ulong ka bor jonga tading ta ka tin ka jong blai ka ong hi kata ka jing kemen utrai ka long ka bor nga pidan yu utrai fi kemen bet ka long ka bor utrai ulong ka bor wong an yarap yu pi da ka ti ka mon ka hok ka jonga tading ta utrai ulong ka jing pen im ni tip ya ka ni un pen im yangi lagi di ban yap ru an ru pen imigi tadi tawong ya nungan kawet upol ukraini kata lagi pulir ma uang am tiang ka jing yap upol lapi pulir ke Steven kong koren kini kalau nong ka bakatsan ka katsan pusan ka angkom ni a ka jing yap hang no ka jing job thiau jong pha a ka jing yap hang no ka sni jong pha ha upol ukraini kata uang tiang ka jing yap ru wong aga jing yap hang no ka jing job thiau jong pha tading ta wong aga jing yap hang no ta ka sni jong pha ka sni de tu ba chi dan hau ngap tel ne hau king ba shet kan tha man pen pang am wong hang no ta ka sni jong pha phamla ban kan tha shu yang jing yap phamla ban kan tha ban pen pang
yang kabi jong pa kamla siu ban peniap yang tadai tau kren ong ka jiap hang no kata ka jing job thiau jong pa namar habang ngilap pediang yu jisu ka jing yap ru kamla siu ban job yang ni tadai ta ngim tieng ngim khuslai namau trai ulong ka ching penim ke jong i komba ong u David ulong ka bor bagi jing penim jonga yano ngan kawai tadai ta ma bangi don yu Jesus Christ ka jing jongi i kemen malaga sengi tadai ta nga i bona pedang ju khuslai pi sheptieng pi arta tien ro ke jim ke jong pi lekin mau ni ke wei da pila pediang yu trai mau un shimti pi mau hi u bakhli pi mau un yarap pi mau un say pi nagita ki jing ki jingele ke jim ke jong pi pila ban sosi menta da ke jusi ngitip ke ne ke wei kanam la ban job ke jim jong pi khuslai menta da kata ke jing khuslai kanam la ban job pi nama pi dan yu Jesus Christ u jisu un pen kalai kita ki borok sya ke jing ku ka jing susi kan kelas ka jing keban ko baktin jublai ka ka jing yam kan kelas ka jing rkhe tadai ta ka jing sheptieng ke jopi kan kalalong ka jing shilor ya ro yutra ho nomor ka de khubor step ta dang amla an kren slam dwai no ha ne ka por na ka menta jong pi ba ngek try un ker khui fi ngine dwai ne ka por menta trying aingo imagine ka por ka kodor aingo trying yo ben kren ka tien ka im ka ban bor ke jong me trying a dwai nga sungo try nam tan gi khon gi jong me try ba nga dwai nga da ker khu ye pi we baro phin long shisha ki breu ki bala ker khu phin long shisha ki breu ken ki bala sle ke jong try phin long shisha ki breu ki ba kamen jong try phin long shisha ki breu ken ki ba ya da ka jinkerman phin long shisha ki breu ki ba light lo ki jong try phin long shisha ki breu ken ki ba shlor ki jong Jesus Christ ba nga dwai nga da ker khu ye pi ba ka jing sle ke jong try nang tu ke jim ke jong pi o mel sim ba ko un wan jor ke jim ke jong pi ba ra o mel sim ba ko wan hang ta ka don ke jing lai lo ha ke jim ke jong pi finam sheptieng cho finam khuslai cho na do menta ba pin tip ya ke ni ka wei ba pi dai jong jisu ba do jisu u dai u jong pi hallelujah finam khuslai cho ke jim finam sheptieng cho finam arta tien cho namar bo try u dan rengkat bat pi na dwai nga ker khu pi tieng ye yang ke sam ke jong pi kon ti ke jong pi kam ke jing trai ke jong pi wan sheptieng wang try wai lag jong ke jingem ro wan sheptieng namar nga long rengkat bat pi wang try hallelujah pi ya lang ba ki wang long lembat pi ya lam ba ki wa ki nom telep ye pi te ke jing ke jile juga jim ki nom la wan telep ye pi ya makna leng ba ka ding ke ta ka nom la pen ing ye pi lam ni ki thlik ding ki nom la ban jlia ye pi ya lam ni jing tenjo ki jing ki ba snow mo man me ding ki jim jo pi we try ong kita ki nom la ban pen sni ye pi ka ding nom la ban pen ing kong ye pi ki thlik ding ki nom la ban jlia ye pi maru ong along reng khat manga ba pi na duai ne ker khu ye pi ka ni ka sni long ki bri ki ba lai lo chi sha ka ni ka sni ka long ka ba command ye pi ada dwai nga de ker khu pi ka teng ge jong Jesus Christ amen and amen try na ker khu pi ho in say shem ya sai ka sni ha ga ni pat ka khubor sta try ker khu blame da ka bram ju amen